Ki ophisar ka Tnat Pynroi Jingri, ka Animal Husbandry and Veterinary, ryngkat ka jingtrei lang bat ka Red FM Radio Shillong, ki khring hajar ngut ki Paidbah hayo Ampati South West Garo Hills, Sha ka Jingialang pynshai bat hikai Paidbah, halor ka jingthmu jong sorkar Meghalaya, ban sdang ya ka jinglum jingtip lanik Census Operation, halor ka jingdon ki Jingri ha ki iing briew ha kylleng ki Shillong ki thau jong kani ka Jylla. Kasorkar kan sedang ya kini ke jinglum jingtip ya ki merat up iing kum ki miau ki ksau ki jingri ban kamai kaji bat ban syok dok ki bekentup ki masi ki sniang ki belang ki mut ki hati ki kulai ki siar ki rabit ki han ki paro bat ki we ki jingri. Ha kini ke jingialang labatai ha ki Paidbah ya ke jingma bat jingshad na ke jingpang rabis ba ki briew ki yok na ke jingshad ha ki ksau ki miau bat ki we ki merat ki mereng. Habaja badat kiksau de ban net marmar shi jaka sumar ban yo ye kidawai bat ki inject ban lat na kini kijingpang bashirkai. Kila batai ru ye kilat kilinti kumno ban ai kijing sumar sukheri kijingri kenang ban yo ye kador kamur ka babiang habala dei ka por ban penyat yau yaki. UDJ RJ Zak na ka Red FM ula khring ye Paidbah Sha kini kelumpung da jingtip penbernya bat biria briew. Ki doktor ki hikai bat pynshai Paidbah akini kesngi ki kentup Dr. Bani Balsrang M Sangma, Dr. Diana D Sangma bat Dr. Makeda B Sangma.